Ka seng North East Petroleum Mazdoor Union ka la byrngem ban sangeh pynpoi petrol sha ka jylla naduh ka 29 tarik mynta u bnai bad phah syndon da ka jingthoh sha u Myntri ka tnat Food, Civil Supplies and Consumers Affairs ka sorkar Meghalaya ban tuklar halor ka jingshah pyndik ki nongpynpoi umphniang sha ka jylla ha ki pulit Meghalaya da kaba kynnoh ba ka la don ka jingkhaïi be-aiñ ïa ka umphniang. Kum ban shu kdew hangne ba ki pulit ka jylla dang ha kine ki khyndiat sngi ki la hiar sha ka thaiñ Ri Bhoi ban kem ruh bun ngut ba la kynnoh don kti halor ka jingkhaïi be-aiñ ïa ka petrol na ka thaiñ Umling bad kiwei kiwei ki jaka. Na ka liang ki nongïalam katei ka union ki la pynpaw ruh ba lada don kum kata ka jingkhaïi be-aiñ ïa ka petrol dei ban kem bad ban pynshitom katkum ka aiñ, ym ban kem naphang wat ïa ki bym shym la don kti ha katei ka kam. Kumta na ka liang ka union ka la kyrpad ïa u Myntri ba dei ban tuklar ïa katei ka kam, lym kumta kum ka seng ka la rai ban sangeh pynpoi petrol sha Meghalaya naduh ka 29 tarik.